Hero try but kublai shibo ni figi viewers bang ai kublai fi ka kerteng ka bathiang tam jong Jesus Christ nong penim ti ka topik ka bangan keren mentang Shafi ka dei halor ka jingpen baptis tang ba ka topik ka bangan ai menta kalong wat kerki banlet sha ka jingpen baptis khalam da sngo thu sha ka tin jong blai lani wat let le shong shit ban pen baptis Shafi lani ban let pengam sha ka lada fi khampat sngo thu ba ya ka tin jong blai ya ka nong rem jong ka tin jong blai pi balai ngakran ya ka topik namar ba ngai i om tang menta bat bun hakipor go ba blai ulam pen kendu da men sim ru bang adai ban kran ya ka topik ba khambun na ki briong ong fi kilet sha ka jing pen baptis kilet ban pengam yel de sha khlam da sngo thu ba ya ka ka ba ka tin jong blai ka hikai khlam da sngo thu ba ya ka nong rim ka jong ka tin jong blai ngai thu fi kani ka jingle song shet lani ka jingle ka ba supan bor ki briu ka ba khlam dan nong rim ong ka long pen ban ka jing men sam bat ngala syam ru ya kani ka jing im la jong ba habangalet khlam da sngo thu ba ka jing pen baptis ngalet khlam nong rim bat ngam da sngo thu ba kani ka wan ra pen ban ya ka jing men saw ha ka jing im ti ka ngani thu ifi kinu ki candidate lani uwei ubriu ubal along ready lani ubriu ba uni ubriu ni ka briu ki bal along ki bal dei banyo e kata ka jing pen baptis man pen iswai kini kong kai ka ba film dei ban le kai nakidaw ayu ba film dei ban le sa ka jing pen baptis ka baning kong film dei ban le sa ka jing pen baptis da ka ba supan bor da ki briu Allah kila ban pen bor ki bahayang bahasam jong fi lani ki beriu jong ublai film dai ban let sha ka jing pen baptis da ka ba pen ngam lada supan bor fi ka ba kolong film dai ban let sha ka jing pen baptis ba ki wei ki let lang dan ki beri bang ngia let sha ka jing pen baptis na mar ngi sngo chong shet ki let ile lang anong fi wat let sha ka jing pen baptis lada fi shu shong shet bat shu pen bu fi shu le lang ba ki wei ki le wat let sha ka jing pen baptis ngong ka balai wat let sha ka jing pen baptis ba kawan ka jing tiang fi dan ki beri ki ba ka jing wan jong try kal hajan empat kempan baptis fi fin le komno shibet la dal awan wan no Jesus Christ ti wat let sha ka jing pen baptis lada dan baong mafi baka jingwan try kala ajan bat fisule kerki ini klem da sngo thu ya ka tin jong blai ngamut banong ni baka jing pen baptis kamlong ka badan kam ka jing pen baptis ngan sepen i fi kalong ka badan kam kat kum tin jong blai ka jing pen baptis kadai ngimdai ban chule thalangin chule kulumar ka namar kamdai ka khun jakai hanrai ka dai ka jingle ka bakan jaman sim kadan ka bakan jaman sim ka jing pen baptis bat habang ile ka kum tin jong blai ngin i yau so bat ngin amat charu ya kata ka jing ka arsin ka basisha hadrai habang ni sule kerki haba supan bor ngi ka jing men saw kolong ba hadien bala ngi julap ba hadien bala kilet da ka jing pen bor lani kilet da ka jing shong shet bat kilet da ka jing tieng ba ha ba kimi pat na ko nganong ifi ka jing em jom ki kalong kham arsha ban ya ka ki bale ka bakilong menshwa kipoi pen ban sha pop kile kham arsha ban ya ka bakile menshwa nakata ka daw ngong ifi ladang isule khlam so thu ya nong rem jong tin jong blai kani ka jing pen baptis ka wan ra ban ya ka jing men saw ti ngan pen shai fi kita bat ka pat ka jing pen baptis ka basisha bat ha kanu ka nong rem bangi dei ban le tung ini let bat nga ana ka kikam ki apostol kalnong ka baar kat ka balai pupra tungin ele banga na kikam ki apostol kalnong ka baar kat ka balai pupra ba fin ngau thu ban ngam ngini puli nadu ka balai punyau tong ini puli nadu ka balai punyau ngin puli ru ka balai pupra ka tin jong blai ka ba angkum ni te haba kilayo ngau yakani ladungak yaki halaka do nut
bat kila ong hau Petrus pat ha kita kiwei ki apostol para kumnungin le tiu Petrus ulai tu aki tu fin kala ka bamut bat an pen baptis yafi uwei pa uwei ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yok ma ki pop bat fin yok diang ya ka jing ai umen sim bakut fi ha ka ni ka khat ka balai penyau kaya tu ba ha ba kita ki beriu ki la yok snau ya ka jing yalap jong u apostol Petrus ha ka ni ka kam ki apostol kal nong ba ar la yalap ya ka gospel tu la yalap ya ka gospel syapang u Jesus Christ ba u Jesus Christ ula syayap ka ding fna Calvary bat ha ka singi ka balai la mi pat ba ulong tong Messiah fi da puli ka ni ka nong ba ar ka tu lut ya ka jing dap jong men sim bakut ya ka jing wan hap jong men sim bakut bat nganum kran syapang tu dengan kran spesifik syaka badai syapang ka jing pen baptis bat apostol Petrus la yalap ya ka gospel bat kan ni ka kelakta iki beriu kala kadan ka jing pen ya kendu iki bat kilanget ru how new Jesus Christ kala pen kendu iki bat kilanget ba ka bagawan ka jinget mut ka pen kendu ru ya ki pop takadau ni ka ong hak khat ba lai penyo ka ti ha ba ki leyo snau ya kan ni ladung ngak ha ki do nut ladung ngak ya ki halaka do nut bat laong ha Petrus bat kita ki wai ki apostol para kumnu le kawan ka jing dongak namar ba haba u Petrus yalap da ka bor jong men sim bakut umen sim bakut la yatu ba wan ban pen kendu ya kapap na fin puli na ka gospel yo anes kong ba umen sim bakut wan ban pen kendu ya kapap pen kendu ya kapap na ba balai ba kila le persya yo balai pen kendu ya kapap namar ba kila sanar pna yo Jesus Christ ti kadan kam shwa ban pen baptis kadan kam ka jing pen ya kendu ya kapap ni hap ban so thu shwa ba ngidai kinong pap pi naka city kinong room kal nong ga basan kat khat ka bakhat a ni let bat fi city kinong room kal nong ga basan khat bakhat ar ka bang na ba kum ta ken kat kum bada uwei ubriu kapap kalap sut syaka pertai bada kata kapop ka jingyap bat kumta ka jingyap kalawan hap bagi benriu barok far namar barok kila le pop pina du ka jinghap jong Adam bat ka em ha ka kper edan nganong ka Bible ka itu ba kat kumba we ubriu ka pop kala pset ka pertai nila hiar pateng nu Adam bat nila hiar pateng kata ka pop kalawan ra ha ka do nu jongi ba ka jingyam jongi bat kawan ra ru ka jingyap ka bakenjaman sim am tang kata ka city nong room kal nong bat khat ka kal nong ba light khat ba ar pulai ong baro kila du ne no ya ka buram jong blai bat baro kila le pop mamdan uwai shu ubri uba klam le pop di shwa ban shim ya ka jing pen baptis ka ktien jong blai ka dai ban kta engi ba ni dai ki nong pop manong ifi dan art li ki pop ha ubri dan art li ki pop kawai kadai ka pop jong Adam ka bahiar pateng mut kadai ka pop jong utu sentiment fi ubriu bateman wa Adam bakem ki syak pensyai how to ubriu bateman how to percent ikat ubriu bateman utu ula pensyai ki bahadin bakila ki kham ko ngu yu blai kladan ka ki kham ko ngu ya kai ka bo blai ula hukum iki utu sentiment la arung haki bat kila ke tray ya ka pop jong jing bam ko ngu fi bat kila nang ye pop hadin kinang ye pop susu bau tu sentiment dan tika baar kadai ka pop ka bangile daldi namar bau dan uni mdai ni le pop namar ba ni kwa ban le pop ndai lakhai ni ka pop pet ngan pen fi naki sam hal nang basan puai sim David uang ni uang ngat khat ka basan kal nang basan puai gat khat ka basan kong hakmi lathau dor yanga ha ka jingbam hok bat ha ka pop ka kemi jonga kalapun yanga kamut nadu ki barang kelung kidan ya ka pop jong Adam namar begiar ka pateng henry nganong ifi shim lakhan ya tu pop blai uang e sha e khna bikin wan changa na ban ta ki jong ki long ka hima ki benang kamamut kini ki kelung pat haba kidan makana ka pop kimle pop da kata ka jing sngau thu kim pat poi ya kata ka pop jong ka jingkat ya ka jing sngau thu hanrei kat bagi nang he nganong ifi kan sawan kan ka jing sngau thu ya ka pop pat kilas sedang ban le pop kibri barok kilas sedang le pop sedang ban buri kumbau Adam bakiem kitab dak itu gisla jong dim nombor ngiru kibri ha bangilas sedang ban he ngilas sedang sngau thu ya ka pop ngile persya yo blai ngile pop ha bari bad ha bapa hanrei khulung nganong ifi ba le pop
Uko ngu ikimi pa ule baik markman. Sengau tu kadai ka pop lu. Sengau tu dan jing sengau tu. Handai ha bakalawan ketuka board jong jing sengau tu kibri sedang ban le pop dah ka bari. Gile shibun ki pop. Tinggal orang fi kadan ka pop jong jing long ka pop jong ubri ubat teman bat ka pop jong ka bangile dal di. Tedai anda haba ngilas ngau tu ira pop kumbaka tin jong blai kai tu naki kam ki apostol kal nang ba lai punyau haba lai lap yang gospel kila pen kendu iki bat kila kali ki ong apara kumnongin le ngan ban biang ka ban ningkong ka bang idei ban le syaga jing pen baptis kalong ba ngidei ban nget hau tau Jesus Christ bala syayap ka ding fna Calvary na mentagi pop jengi la tap yu ba la mi pat ka singi ka balai wala pen mi pat yu do blai ka singi ka balai ka baar kai ka ba ding idei ban le tungin ya pet ka khat ka balai pupra thot ka balai pupra ka ong tiu Petrus ulaya thu haki tu fin kala ka bamut bat an pen baptis se fi wai pa wai ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yok ma ki pop bat fin yok diang ya ka jing ai men sim khut mot kumnu kan ka khat ka balai pupra jong ki kam ki apostol kal nang baar kai thu ba ha ba ki tu kila kali kumnungin le tu Petrus lai thu ki ong tu fin kala ka bamut Shua ba fin pen baptis day ban pen ya kendu ya pop jang fi bat fi day ban kala ka bamut. Kadang kam ba kani ka jing kala ka bamut. Ka jing kala ka bamut kawan na ka tin Greek ka bai khat metanoia. Metanoia bat haba pen kala sya ka parang ki ong repentance. Repentance. Tika ai kani ka repentance. Ka jing kala ka bamut ka ta ka repentance kalong ka ba ngihap ban plai ki pop. Ngidan kam ban pla bat ban i no. Ngan long spesifik ni ngan long kan kamban jo refi ba haka jingkala ka bamut haba utu nong pen baptis umut ban pen baptis fi dan kam ban let hautu umdai ban chulet huri hura ki bri umdai fin let ki bri ki bala pen slek do men sim khot bala ki badap shadow board jong men sim khot ki basno tu bahai ki tin jong blai ki balik ya ka counseling bat ki bam bishar fi umdai haba filet ban pla kadan ka jing sakhi filet ban pla haba filet ban pla kitu kadang kajing saki nama kitin jong blai kai tu ba haba dan armut ki saki ka pen scam te piru ba utu nang pen baptis ne bat kiwai kiri duai haba filet ban pla ki kadang ka saki ba filat pla shisha mentau blai bau blai i om dei bau blai yo i ki pop jong fin re blai i te ha kajing pla ya ki pop kadang ka saki ba fiwan na du ka do not kajing pla ki pop kalong kadai ban long na du ka do not kadai bandan kajing pengundu men sim khut ban plai ki digi pop bat ban i no eki ban kot jingbot ban i no ifi nuksangan ip let's see ha kajing em jong jong ping let's see kadan ka pop jong jing bisni ka pop jong ka jing aurea ka pop jong jing ko abrai ka pop jing klem ni dan kam ban da plai ki bangin da pla how to balik counseling lanu bomot ban pen baptis fi dan kam ban da pla how jisu ha kajing dan dekat jong nginong try jisu bakodor ngaplano e kani ka pop jong ka kam auria ngala jule men syua ngala jula ya kita kam lani ngadan ka pop ka jing talk jong jing bisni kinu ki pop ki balak le ka bau men sim open ni kendu ngidan kam ban pla ban ngaplai kani ka pop but try jisu bakodor sat khut da ka snam jong ni wan men sim bakhut po do no jonga try nganget ba habang apply kani ka pop nganget ba melak syayap ka ding fna Calvary na manta kani ka pop kajing aureal ni ka kam klim ni ka pop kanu ka badan ngong ni plai kata ban nginget yang snam jong Jesus Christ nginget ha kajing mi pat jong u kadan kam yang ngi ban nget kajing mi pat jong u ngan sepeni fina kat Bible bat ha bangile kata bat nganong ifi gitu ki beri jong blai kinda penduai kinda duai lang bat kinda hukum ya gitu ki men sim baman ki men sim aurea kinu kinda hukum bakin mi no bat fin i bakadan kabor ya kan yang am keren tang na ki kentin rai ya ka ai ga bangila penle kum gi beri jong blai bau blai u ai kata ka ikhtiar ba ngin yalap ya gospel om dei da ka jingla beri jong i ju penle kan ni bat ki beri ki lat lut bala apply tu pop kadan ka jingla lut bat dei hang ni kan bala le shisha ya kata ka jing kala ka bamut ba kaktin jong ublai kong tu fin kala ka bamut bat an pen baptis ya fi ha ka kerteng jong Jesus Christ bat kai ka ba fi dei ban le abala kala ka bamut shisha teng ngim ju pen baptis kerki igi beri tung i ars ni ne lais ni ne si benai tentang ban kali ki hatu gidang syakte marau ne maka pop aba kila kala bamut ti kidang dan em ka jing iu
baki dan em ka jing kala ka bomot ka bisha ban wan ra yu tau so bat hadin an sapen baptis ki ka ha penam ki ha ka kerteng jong Jesus Christ namar ni ki ong ha kerteng jong Jesus Christ namar dai Jesus Christ balet syayap ka ding fna Calvary pratep yu bat balami pat ngakwa ban back up lani ban kershan ya ka jing ong jong na balai badan kam ban pla ni let naka gospel Markus gospel Matius ni pet ni siapang no Yohanes nang penbaptis Yohanes nang penbaptis open baptis si beriu hakawa Jordan but pini kai ka bau lale hakajing penbaptis to ni pet naka gospel Matius kal nang balai kat ka ba san ngin pet hang ni kat san ka ba san nriu bat nyau to ni pet shan kat ka ba san kaktin ka ba ong kum ni anda kumta kilalet no hau ka Jerusalem bat ka Judea baro bat baro kari keleng ka Jordan bat lapen baptis seki dau hakawa Jordan ki daya plano ya ki pop jongki snap kilet show Yohanes jong pen baptis banlet ban pen baptis hakawa Jordan bat kilet no ki daya plano ya ki pop jongki mong tang ka pop yong le ki daya plano ki pop mot kita ki pop ki balaya le ki plau no yong Yohanes nang pen baptis mentang im ju kai su ban le kaning ong fi wat let chong ship jing pen baptis kelam das tu jing kala bomon kini ki beriu ki bana Jerusalem ki bana Judea ki bana Jordan kila let show Yohanes ki da plano kita ki pop bala pen baptis ki pat nrai Yohanes u kelam khat ka ba nyau fi napet hang ning ni pulim ta Yohanes kham tre ban pen baptis ki tu ki sadusi pat ki parsi namar balai ki khamwan jing kala ka bomot ka ba shisha Mendai tang baki plan akan tien ban supla tang dap rukam mereka dari dam bandan ka jing sisa nak do no jengki. Pai kat khat ban nyau ang kum no pan. Hadrai ha baula yo I babun na ki parisi bat ki sadusi ki awan syaka jing pen baptis jong u snap ki awan syaka jing pen baptis jong u ulaong haki api ki khun ki ksiu ki psen. Uai bala maham ya pi ban phat yap no na kata ka jing bitar ka ban salap. Kat khat ka ba pra ka ong naba kumta tu say ya uso ubadai biang ya ka jingkala ka bamut bat wat mut bat ong haladi ngidan u Abraham u balong ukpa jongi nabang ong hapi ba ublei ula yakini kimau ban penmi khun ya Abraham pet wong kumno hakat khat ba sipau wong rei mentaru la thau ya kawat hau thiet ki dieng namar kata ya dieng baro ubam seiso babha an khatno bat an berat skading ya kitu ki bai ki beriu upan baptis bat ki daya plan re ya ki sadusi ha baki wan skajing pen baptis jong uang pen ban uang a pi ki khun ki psiu ki psen pi simtre ban pen baptis namar uang belai uang tu sei pen thot ka basa uang tu sei ya uso ubadai biang ya kajing kala ka bomot man ha ka bakla ka bomot kadan kaman fly ki pop ban I no ki pop ladang imle kamta mot kamdan uso basya jong kajing kala ka bomot bat kaktin jong belai kam tre ban kam sya ban pen baptis namar kan salong ka bamen sa ukuran syai pe uang Yohanes nang pen baptis tre ban le kata ya kajing pen baptis namar belai bakim sim tre ini puli biang naka gospel Markus pad kia gospel Markus kaya tu biang ya kaju bau Yohanes nang pen baptis habakiwan kitu ki beriu kilet ban plato gini puli naka gospel Markus nang baningkong khat basan wong hang tati ki ba naka ri Judea bat ki Jerusalem baro kila let hu bat lapen baptis ya ki dau hakawa Jordan ki daya plano ya ki pop jongki ki daya plano ya ki pop jongki syusung an ban biang hakakam ki apostol ru kumba menef la puli bakin dan kam ban kala ka momot hakam ki apostol ru fin dapat fin lap bahang tu haba kibri kiwan ban kala ka bomot kile no kiawan ra ya kitu kikot kiong ki witchcraft lan itu kikot jong ki bajing le mentor kidawan ban le ban thang itu kikot ka ba pen pau ba kila kwa ba ki I no ya kitu ki pop kida plan no ki I no kitu ki pop bat ki selek ban pen baptis ka kten jing kala ka bomot kamot bangin pai no na ki jinglong barem jongi ngin pai no nakato ko pop ngin pai no na utu beri buat teman bagi kok ngu piudan beri buat teman apo jongi ladang empat kala ka bomot empat baptis ni pai no na utu beri buat teman ni pai sha uji sukres ngong ji sukres ni plai ni ki pop ni khat ya snam jongmi ni pai no shami bat ni pediang ko ji sukres yame kum nang penem ba nong sispa
Bon tang kata bat ngilek kumno ngikat yang senam jong yang wan men sim bakhut bat dai hangta bah bala penduai pni bah penduai katu kepot bala kala bomot syakin mi kimen sim baman kan dan kibri bas saham bajro ba pri dan kibri balanyar bat pni bat kan dan ka jinglat lut yang men sim bat hang tu dai habalat blek pen baptis tu ka kadan shisha kabor manong kadan shisha kabor jong ublai namar balai ka dai ka bakenja men sim adai ka balik ka bakenja men sim tengah ong dan ni ban yang fi dalek bahaya ka jing kala ka bomot haba bom fimut ban pen baptis bat tang kata shwa ban pen baptis pidai ban da plaru bau Yesus Kristus long trai ini let shaga gospel ka shiti kinong room Paul kalau nong ba shipau ni puli kalau nong ba shipau kat ka ba khandai pai kat ka ba khandai ko ong no balada men plashna dala ka shintor yo Yesu baulang utrai bad men nget halaka donut bau blai upen mi pat yu naki bayap an pen yame namar da ka donut ken ubri unget ya ka ban yo ya ka hok bad da ka shintor ken ka plashna ya ka ban yo jing penim mut kadan kam habangi lak kala bamut bat shwa man kala kamut ngidan kam ban nget bau Yesus Kristus ulang utrai long utrai kamet memesim jengi bat balapen mi yak pai kene ketien kada ong udah mention bau Paul udah YouTube bau ong ba ublai ulapen mi pat u na ki bayap ban peniem yeme kat bong bala damen plasna dala kastor bau Yesus Kristus ulang utrai bat men nget halaka do nut ba ublai men nget kadan kam ka jinget hau blai bala pen mi pat iki na ki bayap an peniem yeme fi ukran syapang kajing mi pat jong Yesus Kristus Kuran siapa ngajing mipat jong Yesus Kristus. Ti upol uto akiwai nak shiti, kawai nak shiti wang ba lada am shem la pen mipat ya Yesus Kristus kajing ngat jongi kalau ngabathala lani kalau ngabalet no ai. Bat ngidang yai sa hai kipop. Pi ngidan kan ban plaru nadu kadonot ba bat ngidan kan ban ngat ba lapen mipat ya Yesus Kristus. Kajing pen baptis hang ni kan balai dan kan ban pen baptis hadin bigilah kala ka bomot. Hadin ba filak kala ka bomot ngawang ni fi. Dan keempat, pidai banlet kajing pen baptis kalau mandi teri kan ni. Kalau badan kam. Ngani tu syai fi nak gospel umarkas kalau nak bakat real sapuli ti tu. Kat bakat san syaka ong. Tikil tulet yalap ya gospel bat utau banget bat an pen baptis an pen im. Puli sapuli fi. Wang le yalap ya gospel tau banget bat an pen baptis an pen im utau banget laram lupa. Kadang kam kajing ngat hakajing syayap jong Yesus Kristus jing fna Calvary baulang utrai badam tak kata hadin bal apply ki pop ngong fi bat nget bau Yesus Kristus la pen mi pat bat let kajing pen baptis te kai balai ba dan kam ban pen baptis pat hadin bal akala ka bomut balai dan kam ban pen baptis dan kam ban pen ngam hadin bal akala ka bomut tu ngin yapet naki shitish kinong room shitish nong room malak kran tau ong tau banget banyok pen baptis penim pet syaka shitish kinong room tu kalau nong ban real ya lit banga shitish di kinong room kalau nong ban real kai kaba pen i syapang kajing pen baptis tu ngin ya puli nak khat kabalai kaktin jong blai ka om ni fim jutep bakat kibanangi ya kibalayo pen baptis ya ukres Yesu la pen baptis ken yangi syaka kata ka jingyap jong u khat ka basa ko ang namar katakan la petep lam yangi bat u da kajing pen baptis la petep lam yangi pat ngilet syaka jingyap habang iplang ngilet syaka jingyap kajing pla ka dei banlong da kajing ko ngu pi balai haba ngingat ngi haban ko ngu ru uji sukres uang kumno uji sukres uang ba fiong hanga atrai rifim ju ko ngu i hukum uji sukres hukum ya gitu senran wang ke la yalap ya gospel penlong senran da pen baptis seki uang nem da pen baptis seki pai ngidai ban ko ngu ya kajing pen baptis namar ka jingat klam kajing ko ngu lani ka jingat klam kajing ngilek kalau ka bayap habang ipen ngu ko ngu hadin bangila adap kala ka bomot ngila ko ngu ban kala ka bomot ngidai ban ko ngu ru kajing pen baptis ngidai ban dalet syaka ban da pengam ngi ban da tep pat kang ni ko ong no nefim jutep bakat kiba nangi ya kibalayo pen baptis haukures sabalet ban pen baptis fi ha ko haukures Yesus lapen baptis yang ikan yang kajingyap ngilat yang kata kajingyap jong Yesus Kristus om tak kata lapen baptis yang ikan yang kajingyap jong namar kata kan la petep lam yaki pop
pi ngong ifi ngi dan tu beri buat teman bat kapop ti habdin bangi kala ka bamut ngiyap no iki pop hadin bangi ong ngim trek su banle iki pop ngiyap no iki pop ti dan kam ban tap ya uberi buat teman bat ya katu kapop jengi how Jesus Christ dadap nang ta kum nu wong ya kata bakat kumba pila penmi pat ya Christ naki bayap da kaburam jeng ukpa kumta bangiru ngini ya kajing pentamai kajing im mut am tang bala tap tang bala yap la tap ni pen mi pat maneng ong ipiam ba pol wong kumnu wong ba ni dei ban nget ru dada ka do nut ba blei la pen mi pat ne ki bayap ti kajing nget jong i ha bangi let pen baptis ka pen pau bangi dak ko ngu bangi danget sisa ba bangi pen mi pat ya Jesus Christ ne ki bayap kawan kabor jong kajing mi pat takadau kajing pen baptis ngong ifi ka dan kam kaktin baptis zo kawan aktin baptis kawan baptis zo mot ban pengam ban sat itu gipop fendan ban pengam ban sat itu gipop ban penyap itu ban pentran itu beri buat teman ru itu beri buat teman hakajing pen baptis itu utran usyak penjat bat yakani kamat kapop ru syak penjat ngan puni fi yo fiong bang asyuang nak kaktin ladien yang ini let nak ajuk kan iksti nong rum kal nong kabasan kathat kabasan Tawat basan bandri ko ong ni namar la da penyap sap lam yang i ha ka jing seriem kata ka jing yap jong u kum taru ngin yo long ha kata ka jing ya seriem ka jing mi pat jong u kat khot ka bandri sap ha kali kum nu ka jing pen baptis sap ha kat khot bandri ko ong bangi da tip ya kan ni balasa nar pna lam bat u ya ubri bat teman jong i ngong am fi men fi dan tu beri bat teman hare apa pikirlah kamu pilat ka jing pen baptis kalong ba bangi da tip yang ni balasa nar penalam ya bat u ya ubri bat teman jongi bat kabaar bat anda yo penjat no ya kamet kapop bat anda yo penjat no ya kamet jong kapop kenang bangin amlong merau syu ha kata kapop bat kumno ban saknar pena itu beri bat teman bat ban penjat no ya katu kapop bangi jule ya kitu bangi lak pla ngan ai nuk sai fi hadin bangi kala ka bamut ni pla chau trai ngi ko ngu yo try Jesus Christ ngi ko ngu ban nginget ba ka jing mi pat jong u kai ka bajang ngi yap no na tu ka pop ba tu beri buat teman ru yap no ngim ko ngu shu yu ngim long marau shu yu ti kai ba dei ban le dei ban tap kan ya tu ka bala yap nuk sangan ai fi lada ubri ba yap kile mno lada kibu sa ya kamat yap jong ubri ko yeng ka iutung ti lada firu fimlat chakajing pen baptis hadin fila kala ka bamut hadian ba pila nget hu Jesus Christ pila pediang ngong ifi lada fi kamlet chakajing baptis oma pile ni ka eutung kandan nak kata kadau dan kamban pengam no e katu eutung dan kamban saknar pena no e katu eutung dan kamban lau no itu beri teman dan kamban penjak no itu kamet jong pap hak hajing let jing pen baptis mdai ya kamet jong hindra ya ka bakenjam men sim kan ya keren ngin ya pat ya kan ni nak shiti o Petras pinsai ba nak shiti Petras kal nong ka ba kanikong Petras ka lai arpuai khat balai arpuai kong kumni ka ba ha ka jing shisha jong kata ka jing pen baptis ka pen im yang i mentaru ka ba bu no ya ka tiet jong ka do Henry ka jingwat ka jing yetep lam ka ba bha jong blai ngau nge fi gitu ki balet ban pen baptis klam ka jing kala ka bamut ki sulet pen sat ya ka do kisulet bu ya kado anong katu kam dan jing mot nrei haba fila kala bamut fila isha fila pa su Jesus Christ haba fila jing pen baptis kali amno ka sat pet kaba kata ka jing pen sisa jong kata ka jing pen baptis ka pen em yang i mentaru am ka babu no ya ka tiet jong kado nrei ka jingwat ka jing yatip lam ka babah blai ka sat ya katu ka pop anong fi kasat ya katu ka jing yatip lam macam idan ka jing tip lam ka baca khlia hadin habalet jing baptis bakadan ka bo jong Jesus Christ ka sat ya katu ka jing jaklia jong kado no ka penjat no itu kamet jong pop ka penjat no itu beri buat teman saknar pena no itu beri buat teman tegadan kam ngong fi bahadin ba fi kala ka bamut fi lada fimlet ngak ban yang lada fimle ka jing kala bamut fimle bahai kan ni kin bun stang ki balik pen baptis klam ka nong rim klam ka jing kala ka do no kanum dan ka jing kata ka jing sisa ka do no jong ki tinga yai ban biang wat let kerki ngong fi das ngau thu bahai ki nong rim jong ka tin jong blai das ngau tu bhai kai ka bak kaktin jong blai ka ong anong ifi das ngau tu bha balai kai ka ba u yo anis nong pen baptis le kai ka ba u
apostol Paul le kai ka bau apostol Petrus bat kiwei kile nganong ni fi kai ba tho aka shaka city nganong shaki city ka bau Paul u la le bat findale nganong ni fi findale ya kini nganong ni fi kandan si shau so jong men sim bat fin sai i pa nyin pa shaka ngan ban biang pa si Kolosai ni puli biang ya ka shaka city ki Paul si Kolosai kal nang ba art khat ba khat ar ukuran siapa ngajing penbaptis pat ni wong habala petep lam bat hakata ka jing penbaptis hakabala penmi lam ya piru bat udang nget ha ka jing trai ublai ba ubala penmi pat ya nakibayap haba penbaptis fi long kumbasai ya fi na ka jingyap nong fi lang basai fi na ka jingyap bat penmi pat ka jing im haba filet ban penbaptis ka ba shisha nong fi long bakup ya ukris bat ka jing long rem kam dan syu pi kaktin jong blai ko ang ba utau badan ho kris manong ifi ulalong ujik tau batmai ulang ubat jik tau batmai bat ki jinglong rem kilalet no pi dai haba ngilak kala ka bamut lapen baptis ni bat ngiok pedang yang mensim bakhoi dai kani kan ki khat ka jingkha arsin ya ka bau jisu kren naka gospel Yohanes kal nong ka balai khat ubasan Gospel Yohanes kal nang balai khat basan wong kumni wong u Jisu la yatu bat ulaong hau shisha ngong hami lam da kha pat yu briu lam da kha pat yu briu ban yu i ya ka himau blai khat ka balai kata pa khat ka basan wong kumni u Jisu la yatu shisha ngong hami lam da kha yu briu nak bat no mensim la ban let hapo ka himau blai hatu la khapat ya fin em naka bat no mensim pila le na em ya ka jingkala ka bomot ba shisha na pisulet ban chu penam tu pisulet ban chulet sat na pilet le sangshit e ngong lada kamdan ka jingkala ka bomot e no shwa lada kamdan ka jingkala ka bomot ka ba pispa shisha chu blai e no shwa kan chulong tang ka jingdap rukam bat fin salong arsha ba kham sniu kan chulong ba penle niam kumbaong ba ki tu ki beri ba penkalaniam ka tinjong blai ka ong pi penjat yu nyau sha kham sniu na blai ni penlong niam rei lada gila le shisha ya ka jingkala ka bomot ka ba shisha ba pilet shisha ka jing penbaptis ngong kadan ka jingkala ka do nut ka ba ar nga kwa ban shawan penkut ban mention ni ba what can sting pat hadin bala penkla ka bomot kaba pila kapat ya pila yo sya kata ka jingka arsin ka bible ka yetu syai ba bangim tai ban kan sting pat ngim dai ban ong tengala kala ka bamut mentang ngala dep sim jing pan baptis ngala yo pediang yang mensim bakut ngala yo ayo mensim bakut jing pan baptis mensim bakut ngala abiang yang akat ni manong para banget upol kam semong ta wat yakini kibala dep ya ka jing pan baptis kibala pediang yang mensim bakut kila lat lut nak pop kila lat lut nak tu jing syak te marapi pin song tu kandan ka jing lat lut nak haba pikala ka bomot basya pi pen baptis pi yo priang mensim kandan ka jing lat lut nak tu ki pop ki batte marapi let's say pidan ka jing te marau ka bapai itu film jaklia film kwa shu film kam auria film kwa shu fingap akakia film kwa shu hanrai kam kot tang hang tang anong ifi upol ukuran sya wong bamdai ban kot tang tan rai kandai bandan pat kajing pikir kajing syarai bat kading ngidai bandang kiri wiale bagi dai ban pentamai ya kajing im dan kibri gibala alat kajing baptis kila yo kajing ka arsin kipoi biam cakap pop kadau kalong baki kensting kimtere ban im kata kajing im ga batamai kila kum ki kun Israel nganong fi haba kila dap kam ya katugari Egypt ya katuga ya kila mi nakari Egypt kila keras ka duriau basau ko to ka penpaw ka jing penbaptis hawa ki ri Egypt kila syatep ka to ka duriau basau handai kimia yang ketinjong belai ki poi biang ka jing laptop bi belai bitar biang ki pai upol wong kom ni wong atkot ka bakhatar ka ke sesiti sinong room kal nong ban riut khat bakhatar wong kom ni wong wat ai baka pop namar katakan sensyarah kamet ka bayap jong fi ya kaban kok ngu ya ka kita ki jingkwa jaklia joka lam ni wat IT no i khat met jong fi ha ka pop kum kita ki atiar ka jing bam hak hanrai tu IT no ya ladi hau blai kum ki ba bala em na ki bayap bat ya kita ki khat met jong fi hau blai kum ki atiar ka hak
Namar ka pop kan dan bor syuk halor jang fi na ba film long hapok ka hukum rei hapok ka jing ayai kai bau pol wang ni hadin flayo yang jing ka arsin dei syuk ba fin lek sting pat ba fin lek sting ni dei bandan IT ya kamat jongi kum ki jing kenya ki ba em hau blai kat khat kal nong ka ba khat ar city nong rom ukran syai kan ni wang namar kata ngakarpat ya fi ko para banget pe ukran ni nong ini para banget ki dei ki blayo ya jing ka arsin wang namar kata ngakarpat ifi ko para banget na kita ki jing isnai ki jong ublai ban IT no ya kimat jong fi kom ka jing kenya ba im ban IT ya kimat jong fi kom jing kenya ba im ba khut ban ba sngo ba e ya ublai ka ba long kan ka jing syakri ka ba kanja men sim jong fi ka ba ar wang bat wat tu pen ya serim ringkat ya ladi ba kan ka pertai hanrai tu pen kala dorno ya ladi kan na ka jing pen thamai ya ka jing mot jong fi khanang ba fin yo tep ka ba kumno ka long ka man ka jong ublai ka ba bha bat ka ba pen so bha e bat ka ba janai de manong ifi pai upol ukuran syung ni kita banget wang idai ban pen thamai pat man la khasngi da ka tin jong ublai hadin bangila dep yo ka jing ka arsin umdai bangin syong thali ladang isyong thali ngem pen thamai ki wan biang ting men sim man girong lokilong ba fi pli jaka biang haba fi kala ba mut fi la khang iki hadai haba fi pendap da ka tin jong ublai pilong ba fi aine ha kata ka jing penim kadan ka jing per ha barang ba fi yo jing penim bat manong ba fi aine ha jing penim kadan ka jing per ha ba fi la priang yo ji sukres fi la mat yo ji sukres bat fi aine ha ji sukres ni dan kam ban maintain la ni ban yaine ha ji sukres kabanya ini Jesus Christ kadang ling ba bangi IT ya kamat ni IT kamat nung ni IT bangi let cakap bandam kok si banduai ban penlut por ki jing duai ban puli ketin jong blai namar le ling ba ka ketin jong blai kala ban pen thamai yangi kala bangin le ya kaman jong blai ni lak ban le ya kaman jong blai da ka bangi IT ya kamat jongi banduai ban let jing syak jing banduai ho blai ladang im le untang ong efi kalong bangim syania au Jesus Christ ni syania akadok la jong i poi biang sekarang ngilak sedang nung mensim kum bau pol wang pisdang dong mensim pi penkut akado roi ha bagi sedang dong mensim tu ai ba mensim unra ai syekti jong blai unra syigi jing duai unra ai ketu gi jaka ki bari bangin syong bangin duel ha ketu ka secret place ni min syong ha ketu gi jaka ki bari ban dia keren baru blai bangin long bangi syania au Jesus Christ nang tangin saiso but kumbau Jesus Christ wang untang ba piong hanga atrai roi pinle akaman jong blai ru dan kaman pen kongo hukum ni dan kam ha bu Jesus Christ wang nang tu pihak ni dan kam man sedang bangin penlong senran si kiwai bangin yalap ya gospel am bangin syong jaitu badai yang ni kan ba kata ka jing em ka ba thamai ba fila ban em ban long kanuksa ba fila ban san kan ni dan kam man san ru kum tu khulung ong barang khan kong udan kam man di dot udan kam ban ya la dau su syong sa kin jam gi siem nai fin i uyang uor tentang ukhepat badai nang tu ha ba uyang we exercise kini gi muscles lani yakini ki sieng bat udi ki jingbam uyo ka jingbam ka dot nang ta dam tang ka dot ubam ki jingbam ki bakham long semi solid ki solid ba usan kumjo ka jingem ka bakan jaman simru hadin bala kha yangi la kha arsin shisha bala pen kha arsin shaingi iran kam ban yo ka dot ning kong iran kan ban san chong ni ktin blai nang ta ni sadan kam ban le ya ka e ka bangila yo pat ni sadan kam ban exercise kumbau tu khulung uya tang indan ka jingor ngan fi pi ngam keren ni ya ka sinless perfection lani giba ngilak janai lut kaktin ka jong blai ka skran naka city no Timothy kalau nang ka ba Timothy lai khatsan fina puli bol wang tu ba menyo ban san ka jing penem ping idan kam ban san ka jing penem kadang ka jing penem ka jing sedang jong ka jing penem ka jing kut jong ka jing penem bad hapadang kadang ka jing sedang jong ka jing penem ngidai ban san kata ka jing penem amdai tang bangi syukut tang balak penem ngi ndai ban san ini ban san leng ba ka ketin jong belai leng ba ka jing kenduk lang leng ba ka jing kok ngu ingi ban penlong senran ki bairu habang ilet ya kalap ya gospel kan kan long kumbangi exercise ya muscles ngindan ki jing den thot LD nong ngindan teng ngimpat biang lot kidan ki bau belai unang pensyai ngi ki pop ki bang teng ngi sngo bangim dai ka pop ndrei ubelai pa unang pensyai ngi pat ba ka tu ke bangilet msyar ka dai ka pop unang pensyai susu unang nginang long serious ka jing em jong belai tingan penkut no ni ka video ni bat ngada karpat ya fi ba fin share kan ni video fin like fin subscribe bang ai kublai kitu bla subscribe lu bat ki banang subscribe ba fin priang ba fin sngo tho share tin jong blai kanong rem banginum shule lemu shu banginum shule chaka jing baptis atang ban shudap rukam ring inda sngo tho ya jing mayan joka inda sok tho bang ile fin i sham sei so bat fin long shi shaki briu ki ba blai un pendan kam nganong fi
Kiba buri unsay baka revival kandan siya habang ile at kumkutin jong blay. Nakabanta ka buram jong blay. Yaro utray. But yaro utray siya. Kaburam ka jingiro nga ay siya. Kublay sibon.